Ban nang ai mynsiem shuh shuh ïa ki samla nongïalehkai football jong ka shnong Umsning Proper A ha Ri Bhoi District. Bad ha kajuh ka por ban nang pynlong ïa ki samla ban sngewtynnat ban leit ïashim bynta ha ki jingïalehkai bapher bapher ban lait na ka jingpynlut por ha ki kam ki bym myntoi. U MLA barim ka Umsning Constituency u Bah Jason Sawkmie Mawlong, uba mynta u bat kum u co-chairman jong ka Meghalaya Resource and Employment Generation Council, MREGC, jong ka sorkar jylla, hynne ka janmiet u la wan poi ha ka shnong Umsning ban ïakynduh ïa ki samla jong ka shnong Umsning Proper A ban noh synñiang da ki jersey football ryngkat bad ki bol, kaba long ruh hadien ba ka la don ka jingïakynduh jong kine ki samla na ka bynta ka jingleit ïashim bynta jong ki sha kawei ka lympung ïalehkai football kaba la tip kum ka Independence Day Cup 2024, kaba la pynlong ha madan Patarim ha Ri Bhoi District. U Bah Jason Sawkmie Mawlong u la aiti ïa kine ki jingïarap sha ki samla ka shnong kiba dei ki nongkitkam bad ki nongïalam jong ka Sports Club ka Umsning Proper A, kiba kynthup ïa u samla Kupar Kharnaior, uba dei u president, ryngkat bad ki samla kynthei bad shynrang. Kaba la long ruh ha ka jingïadon lang jong u rangbah shnong ka shnong Umsning Proper A u Bah Angel Star Khonghat, nangta u secretary shnong u Bah Ruben Lyngdoh, lem bad ki riew rangbah jong ka shnong. Haba ai jingkren lyngkot ha shuwa ban aiti ïa kitei ki jingïarap sha ka Sports Club, u Bah Jason Sawkmie Mawlong u la ong ba wat la mynta um dei shuh u nongmihkhmat paidbah na kane ka constituency, hynrei haduh mynta u dang don ïa ka jingsngewjan sha baroh ki shnong jong ka Umsning constituency, bad u dang don ïa ka jingsngewthuh ïa ka jingdonkam jong ki paidbah ka thaiñ, khamtam ki samla kiba don ka jingïadei kaba jan ha ki por kiba la dep. Bad ong ruh ba lada ki samla ne ki rangbah ki donkam ïa ka jingïarap ne ka jingkyrshan, un jin da la sngewtynnat eh lada ki paidbah ki pyntip sha u khnang ba un ïoh ban ai ka jingkyrshan lang. Ni ki samla jong ki shnong, ki pynsngew. Bad haba ki pynsngew, ki ma wad ki lah ki lynti hi, kumno ba nga lah ban ïarap, naduh ki por kiba mynshuwa hi. Lada nga don ha ki por jong lade, ngi kloi ban ïakyrshan, ngi kloi ban ïadon syndah syndah bad ki samla. Ma nga sngewthuh ïa lade ruh ba ïeit ban ïalehkai sport, ki sport kiba pher pher, khamtam ka football. Ka don por ïa lade ruh ma shu lehkai hi. Te nga kwah ban don bynta na bynta phi ki khun samla ba phin ïoh ban participate ha kane ka tournament. Ïoh ban ïa kane ka sap ka form ruh ban wanrah ïa kano kano ka jingïasngewtynnat ha ka shnong ka thaw. Bad khamtam ïa phi kaba dei kaba thymmai kaba shnong seng samla. Te trei syndah syndah ka shnong. Namar la ki ïatyllun lang na ka don kata ka understanding, na ka mih kano kano ka jingïasngewpher. Ka thai ka shnong kan kiew ha baroh ki bynta. Dei ka kam shnong, dei ka kam sport, dei ka samla, ka longkmie, ka longkpa, baroh khoit. Te nga kyrpad ïa phi baroh khoit ba ngin ïatrei lang. Ka don kaei kaei ngin ïa wanrah beit ha khmat. Ngin ïa pynshai iwei iwei, na don kam kaei kaei ruh. Na ka liang jong nga ruh ka don syndah bad phi. Te shisien ngan khot ïa nongkynrei president ïa ban ai kine ki tiar. La ka dei ka jersey bad ka bol. Ba mynta ka shnong ba ki ïoh ban participate ha kane ka Tournament Independence Cup ba long. Te kane ka program, kane ka program ka ba ïa kyrhai kyrhai ïa seng samla bad ba ïa san. Na ka liang jong ngi shnong, mynta kaei kaei ka jingkren, hynrei kane ka jingpynbeit jong ngi ba ïa san ba ka don ka jingpynbeit, jingïa ai ba ïa ka seng samla. Na ka bynta ban shim bynta ha kane ka tournament ba pynïaid da ka seng samla kaba dei ka Independence Cup. Te shu ban ai khublei ïa phi bah, ïa ki dor ryngkat jong phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, i Kong Magdalene, iba ju ïarap ïa ngi ïa ka shnong na ka por sha ka por, iba bun ki liang. Ka shnong ka Upper A ka long ka shnong kaba kyrkhu, bun ki liang namar ba nang na ngi ki taïew kiba la dep, ngi dang ïoh ïa sound system, i Kong Magdalene, ha kaba ngi ïoh ban peit ïa baroh kawei ka shnong. Te sa shisien ka wan ai khublei ïa ka mynsiem kaba sbun ka jong phi, ïa kata ka jingsngew jong phi, ïa ka jingpynsngew jong kine ki samla, ïa ka jingeh ka jong phi kum ka body ba nang kum thymmai. Bad ai khublei ruh hapoh ka jingïalam jong kine ki samla, tang kine ki sngi kiba khyndiat, kine ba kane ka seng samla ka la sdang ïa ki kam kiba bun ki leh. Te nga ngeit skhem da ka jingïalam ba stad jong U Blei, ba ryngkat ka jingïatrei ryngkat ryngkat jong phi bad ka executive committee jong phi bad ka shnong, kane ka shnong kan long kaba khuh ha bun ki liang. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731 961 273.